chibenda jong ka jing Rakhe ya ka jal Arpan Diwas ka bari ka sngi le kemen ya ka jinglong tra ya ka umpam umdi lingba ka jal jiven mission bat na mar ba baro ki long yeng long sem ki la yo paka ya ka umpam umdi ka balong 6% hamana ki tliu yeng ha ki jaka hikai bat ki akan wadi center tang kata katak jong ka jing itu ba ki shnong ki nyo pan long trai ka Ophis kala IT no haki ya kini ke skim kapala piang pura ko umpam umdi bat khanang baken penyai bat penyo hi ya ki jingdan kambaro kisan teli kisnong ki kentop ya kisnong sasnyang kisnong pendan diwa kisnong mau tangam kisnong jasya bat kisnong nong do sa ha kaba ki ni kisnong ki bala yo ya ki jing itu kum ki har ghar ja village hakani ke sngi ba ranik ton ling do tong khar MLA ka than ula long kum kong san aringkat ke jingnan lang upa ke nong basaw executive engineer PHE Maukarwat division ki SDO jong Maukarwat bat ranikor division ki pai ba bat ki we ko Ophis hakani ke sngi kala samru e gi sernat har ghar jam shakini ki shnong kumju ru iaka as bill drawing kamap kabapen i ya kajaka kabadan kita long ki jaka filter treatment plan ki pipe bat ya ka jingdon jong ki long yeng ki bala yo lingba ka scheme JJM Ngayon suko na mo ki bangton mangyarap te. Ya susti ki na yo sa ka kuwat. Ngate ba kiya ka ngan siya pa inda mi ka kasi. Ya ni ya ni. Ni la hi. Ngale la. Kilometer tamte jingai bah le khut kunong le khut ton so ma phi ngan le do phi la de tong Di berhak ni tu kia. oh na ya krem ta e Ni Islam bagi Diwas ni jong ni kinsa ulong bagi yo no ala ke jong ko jadi ma jong. Sau ML ka ha ubilor badan cinta. Uni udah ubilor badan cinta. Hangde sau ML dengan shin na uni uklat na kane ka Tenaka ngate hangde ban hendak sau ML. Kumbang pilai bi try ba hange milai masim tam soal thik hi ka sa penjau si drop na ka dawai na wilor number way dengan sim ya dawai na wilor way Ada si kabalin kong kani tunon kamting ka dawai milai ban kabani penpe ya wilor Nimdai ban dum da uju ternia. Sibu mata ni dang penperi oleh bilor ni dai ban sim we pen ya we bilor ne ban kam da uju pin sa ha we ban bilor te nda bila sibu mata ha ban pe kum ni wa kan bu no si ka diagram pa ang isa engineer ba happy lang ba yung ganito po ako unta kalong ba haba ngil har over UP ya ganito skim kadai ka kamran ka jo phi ban pek ban kni ban operate ka skim ban maintain ya ka skim
hoi ka benta ka duty ka jungi ka PHE department kalong tang ya kita ki intra village works lale ki kam ki badai sabar na kasno la kalong ya ka dam la kalong ya ki gravity main la kalong ya ki pump house ya ki pump set kini kidai ki intra village works kiba ka day ka duty la de kamram ka jingi kong ka PHE department banpet yeki la don hamno ka jinglik la don hamno ka jing dukot jingi pai ka day kamram ka jingi Henry nadu filter hagi service receiver hadu banapoi hagi platform yaki ni kot ka in village works lane ki inbuilt infrastructure kadai ka kamram ka jongki kum ka bil si ba pin pin sumar yaki kum ka nuksa haba na ka yang jongi ni IFP ka scheme lengba jong ka central government lengba jong ka state government ka IFP ya ka scheme jaljiban mission haba IFP pide ban sumar bhayega namar bakadei ka nokiti ngala bong kadei ka jumpi Kamu mau kerbang haru kata-kata berkata kalau kebangal klinik nih officer daya tu enga bagi nih skim lain dok kau kisnong dari masau tu kisnong yo iaka ya kata gravity source kalau kau hangis dia ban yo gravity bom ni hapan peran kita ki pumping scheme ban supom ya ka na kiwa ban poi kisnong kita tinggi sekau tu eka jeng season ban ka dengan pumping scheme gila snowret mesin lepas tip kat no kan dikena kita jeng teng dom la jeruk dikena long ban pom teng duk mesin ro ngiya ban pom tenaman kata season ban pumping scheme ngis snowret mesin tip kat no kan dikena kita jeng Henry la yo ban yo ekisos haka basutan bek te kata gravity basutan bek natural ban ka kan su flow bek kaji sko ternak pia yo ar proso kata kala dei kumba kata basket bala se phila hapan suya penbun kam ban ya site ban ya kling bom ban kam su oleh pekhana kum basket hab ya le namar kata kaji sko pahu pala le se ban sum dan kam ban sum tak sisin skir le se sum arsin namar pahu pala balai ka syutui baik berarp sokanta pilong isnong kebaran bok hado kata-kata bat kina quality kebagian lagi snow biang kini successful story ya kebagian don biang isnong kini district jogi kiban yo ya kini jingjok ban yo ban celebrate ya kini ka jal Arpan Diwas ya keba iyo i bakin bon pilih isnong oi kijing mut juga soka ha kaji alam jung Narendra Modi Prime Minister jogi kaji kuah kalau maka wait koi ka thawin kan yo na ka sarkar henry ka implementation ngiti practical bakadon kaji haduk kata-kata na kibabon kidao ha ka bakimi kijing ha ka ba hateng-hateng kalau pendrit mensem bari ka sarkar ka ka banjia Teng sarkar state, henry mati ka sarkar India ka bayar, ka sarkar India ka bahek jongi ka klan bor jongi, henry kalarit mensim hateng mat ong ba, hato ka de kajik temu, kalaan man pen urlong sisa, bakawai ka thawing kan yo don pun ki bekren harum haneng mat ong ba, le se ka bol ki thawing ki sayo ta ki pai, henry ka ka nompoy, kata ka de kajik kren harum haneng, bakane ka malong challenging ba, ka scheme ka program ka malong challenging ba ka sarkar ban dikena bak yo balada omdehi bakadon ka jinge telan na ki ba lese kane ka pu sya ka jing atatin